khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka jingjia shah bat bor kawei ka mei-ïeit kaba la 66 snem ka rta ha uwei u samla uba dang 20 snem ka rta ha ka sngi U Blei kaba hap hapoh ka Ri Bhoi District ka la pynlong ïa ki nongshong shnong ban mih shakhmat ban pynrem jur ïa kane ka jingjia bad dawa na ki bor jong ka aiñ ban pynshitom ïa une u nongleh kam sniew. Ha ka 5 tarik u Lber 2026 la ïoh ban ïakren ïa itei i mei-ïeit. I la ïathuh ba katei ka jingjia ka la jia ha ka por 5 baje eiei janmiet ha ïing bad ha ka sngi nyngkong la pynkit noh sha hospital ba don hapoh Ri Bhoi District. Shuh shuh i la ïathuh ba ha ka por ba u bat bor i la pyrshang ban ïakhun, hynrei i la kdiah ka kti bad ka syngkai. Pyrshah jur na ka bynta jong une uba leh kam sniew hapoh ka shnong ka thaw jong ngi. Mar kata ha kane ka por na ka liang jong ngi kum ki longkmie ngi kwah ïa ka aiñ ba kan bishar hok lane kan leh tyngeh na ka bynta, namar lada ka aiñ kan pynsynjor lane kan ym shim khia ma ngi kum ki nongshong shnong hapoh jong kane ka shnong. Ngi don ka jingsngew syier lane ka jingsngew sheptieng ba lehse kane ka kam kaba u leh sniew na ka bynta jong ne iwei i longkmie lehse kan ym kut tang hangne, hynrei kan long ruh kaba nang ïaid bteng na kawei ka por sha kawei ka por. Na ka liang jong nga kum u rangbah shnong lem bad ka shnong hi baroh kawei, te ngi kwah sha ki briew jong ka aiñ ba kin kham trei borbah ïa kane ka kam. Namar ba long une u briew ba kham long, ba long ba kham jakhlia hapoh ka shnong ka thaw, namar u la leh ki kam kiba pher pher, bun tylli ki kam, ym dei tang da kane. Tang kata hi na ka liang jong nga, te nga kyrpad ha ka sorkar ba ka shim khia ïa kane ka. Nga don ka jingsngewkhia na ka bynta ka shnong ka thaw, namar ba don uwei u samla uba leh kam bah kam phylla, uba leh ïa kane ka kam sniew kam pohjait hapoh jong ka shnong ka jong ngi. Te na liang jong nga ruh nga sngew ka ban paw bad kawei ruh nga sngew ban ong sha ka liang ka bor ka aiñ, ba na liang ka bor ka aiñ ba ka shim khia na ka bynta jong une u briew uba leh kam phylla kam bah hapoh shnong ka thaw. Te ngi na liang ka shnong jong ngi ngi don ka jingsngew syier, ngi don ka jingsngew tieng na ka bynta ki khun ki lawei jong ka shnong ka thaw. Te kyrpad sha ka bor ka aiñ ba ka shim khia ban leh ïa ki kam, kiei ki kam kaba ka sorkar ai ban leh, hynrei ki dei ka ban leh ïa kaei kaba ka hap ban leh tyngeh ïa kum une u briew khnang ba ka lawei ka shnong ka thaw jong ngi kam nym jia shuh nangne shakhmat kum ki dei jait kam. Te na liang jong nga ruh ngam don shibun ki ktien ka ban pynsngew sha ki bor ka aiñ, hynrei nga ngeit skhem ba ka aiñ kan leh ïa kane ka kam ba dang sah. Te tang kine hi, khublei shibun. Isu. Oh, Sohmarjan. Don la 60. Oh, 60 de 20. Katno re. Ju mih. Ju wan bam wan dih. Man ka por. Shu chang kai kumtu. U poi nang por 4 baje, 5 baje. Poi. Pynajia ïa itu khynnah lung, itu ki khun srap. Nga la dep ajia ïa itu khynnah, ki ong. To, biang. Ki lada ajia itu khynnah te. Chi kloi. Nga ong. Te, to, ot ne sir. Nga nur ot sir. Ot ne sir. La dep bam dep dih te lei se phi. Nga ong. Te dep bam dep dih. Lei nam lei. Phang miet, miet da jing. Nga mut phang jingphang. U la wan phai biang. La ksih ïa nga. La trait, la tbat ïa nga. La kang shano. La ksat ïa ni te. Hani la ksat, nani la ksat. Por 7, 8 baje kumtu hi. Nangta nga la ïap thlep. Tip shuh re. Leh kumno kumno. Ko phet ne, ne phet ne. Tip shuh re. Nga kyndit ngan da ba ïap thlep. Por kyndit ngan tip shuh re. Tip kano kano. 9 baje jan. Ka met don ka baroh don lut. U pynphong lut. Nga tip shano. Nga la kyndit ka jan la em kulun, kulun la em. Kumno shi leh. Leh kumno kumno nang shu ras. Oh, nga tang ïa tu pyrsa marjan ha ïing. Mynstep. Oh, pyrsa, pyrsa wan hani. Nga te long shuh re ka met la leh u bru kumta kumta ngi ong. Wan te pyrsa. Ïa tu sa sma. Ïa te i long kumte kumte. Long shuh re ka bru la ïa. I ong. Na ka liang ka shnong wan don ba wan re don wan tang i khun. Bad ïa ki tu wa ban. Khun ïing na. Ba deng wa. Jong pyrsa. Sngi Blei hi. O ka sngi kong. Nkit. O. Ti mit sngi Blei baroh shi mit. Nga chajar nga saman saman. Jong tu. Ong kumno ki la kdiah ka khen ka ïing ka chirup la ong. Ani te. Ani ka sngewthuh baroh. La kdiah la khen sngewthuh. Ko chani baroh ka. Baroh baroh. Ni sut la jong ha thana. Ki sini kumno, ki pyrsa se kumno, ki kwah nga nang re se kren. Ayu ïoh da hap. Set beit na. Set na. Ja. Tapi ka bru sa, sani te long pura. Ha, ha. Ka thangjin tiang. Ka bynta hi ki leit tuh, ki leit shim. Ki dat, dat bru, pynïap bru. Uto u lok ka khon ruh ka khon thang ah. U lok kata ruh la pynjap. U leit bret sha lok. Suki im da ïap slep. Suki im par la ïong sha jing. Hadien kata, dei nangta wat, i thang dukan i mih i jing, jing, jing i. Poi biang office u sha ko. Jingah barer hi. I. Ka jam.